Commissioner Katanat Transport ke Sorkar Jela ba I Karmalki haka khatsan tarik uleber ulapan bena bala ken bean yaki arshaka ki ba kamai rapido hanong ba Shillong namar kani kadika company ka bampadon ka permit na ka transport department jong ka Sorkar Jela. Mariami kadi ka jingpen bena haka khanrio tarik uleber ka kunhon kinong nya arshaka ki baju kamai jakpo da ka bakit ya kinong let nong wan kila shong jing yalang hamadan malki ban rai bakin beteng bet ya ka jing kamai jongki bat kindet ya kendu biang ya menteri transport ban ya kren badai ban ai permit ya ki arshaka bakin kamai shimet omshu haka kerteng jong karah pido. Presiden kinong nya arshaka ba ki nong kenri uloong mental adap kumpa pra lani khandai benai baki let ya kendu ya menteri transport Minister badi District Transport Officer DTO ban kerpat bakin ai permit ban kamai batkin siu khajna tang syakatna transport bat syaka Sorkar Jela syakinu ki company ulong baki ar syaka ki bakamai jakpo ki kwa ban yo eka permit shimet ban yasno bat kanu ka company haba yasno bat kinu ki company ki hap siu ka khajna syaka Sorkar bat syaka company kalabu ka jinglut ya ka jing mentoy ban pendap ya ki jinglan kam hayeng hasam laong uni orang ba. Ba pila ban ya thule se ka meeting ka ba pia long tasi so nakalang jungi mentasi khot ekani ka jingalang halor ka issue ka ba ngingi de nakalang jungi ngi de kini ki bakamai arsaka by taxi te nakalang jungi ngi laai jingtho sha ka Sorkar te nadu last year kadba ka Sorkar kamsem na reply ngi halor jungi tak jingtho te kad ba menta na po DTO Transport Department kila pelaj ka permit te halor jong ka permit anda nangi ki members baro ki bai kamai kindal isim te ki ong ba ngin haban asit bat ki we ki company te nakalang jungi hakatu ka points an order ka bangla ai po transport minister ngin ong ba nakalang jungi ngikwa bangin ngin shimya ka permit ngin siu ka permit badia ka tax lingba jong ko government ngin kwa ban let lingba jong kinu ki company te nakalang jungi takatahi but ngikwa namar ba ngin long individually but self benefits katahi nakalang jungi tengi iba menen na kaleng jong transport I khamar ki dei loong ba kini ki ba kamai rapido na mar kene ka apps ka dei na ko Bangalore in itu tau brew ki loong ba kalong bi ai te kila ban khndiat dan keren halor kene no ba so juki halor jong kata ngingim dei ki ba kamai rapido ngi di bakamai dagi skuti jong la disimat takadaw ngin sayang offline ro nama bali bangi kamai da ka skuti ka jong la jong ngi commute lingba jong no apps nama bali kani ka di kalat ka kam bayo kam yo jam jong ngi khana samla baro te halo jong kata te ngim don e halo jong tau apps jong rapido ne jong kino ngim don e takadaw ngi yang halakti ka jala jong bangin kamai kemat hadu mentapi na kaleng jupi kemat sia ki dei ki offline ngi di ki offline riders tangba halo jong kata ro ngi la ai ki tu ki points an order ko manglaong ya ka Sorkar bangin sim ya ki permit alis nginyo identify nginyo ki kinja identify ba khanang makan sok kale kawan di customer adu menta ka nongot kia dan seha kene ka hadu menta tengi don kumba lai spa tam ngim la ban batai exact ngi don kumba kumta he lai spa tam kini ki ba kamai ya asyaka ki la register nam le se ka don em da ka mahdu menta te kampat dun kanu ka jing register ngi kamai be kum to te takadaw namar ba ka jing bom register ka dei ha ka jing bom sim kit khli ka Sorkar halo jong ka jing tho ka bangila ai mangi tingi I bagi ong ba kin kum goto ga Z 24/7 dai kato ka dei ka company ka ba na ko jela ka bala itu da ka Sorkar jela ka ba ai transport hato pin let's say da ka Sorkar ka sim bi ai ni pidai ban sim ban kamai tifin register ne ambat kine let's say halor jong kata te ngi ngila ong hi ba hakatu ki points gila don ki bon ki points ki bangila ai ba namar jongi namar kini ki bakamai kamde ka bakamai kalong nganong kum ki taxi sto ti takadaw kalong ka simjing e bahingi bangin kamai sabat ki we ki company ladangi siu ka permit ba ka tax sa Sorkar ngi haban siu sai gitu ki apps
nama gitu kisim power right te kalong ka sim jing ya nama ka jingyo jingkot do kam dei ka babyang te halor jong kata ka momot ba khamtam mili ki two wheelers riders ki bike taxi ngin na kamai ha ka por slap ngin yo kamai kan no te khamtam halo kata ro sa ka por telang ngin yo kamai tak ano trip tamon pendap yu ile di ru kamlong ka basok kan te nakalyang jungi hi baro te ka menjor ka pamenta kan dei ba ngi kwa ba individually ngim kwa bangin bat kini kino kan Pila sim jungwit non naga government ban kamai pan. kajingbit kata kan kajingbit te namar ba ngila ada pai gitu ki nadu lasya ngila ada pai gitu ki point san odo ki jongi ka kari ka sarkar kampat ajingbit yangi te ngile komno habang imdon kamdon jam te kan ni kadi kala jo kam jam yangi khana baro Di menta na kalian jong free le se fi dang tun em man le ikandu biang ban ya kran biang halor kane ya ka sarkar pat lane ya ka BTO. ka jumenjor ka pamentang singi ka bami nang ne kadi ka ba ngimut ban ni kendo biang next week ya i transport minister ban buram jongi te halo jong gitu ki point san odo ki bangla ai ki bakar reply kam pat yo te kata hi next week Kifin le menta ba fun pat yo ban ya kandu le se kila kin bi an je ban kamai. Tena kalian jong fi pin sangi aswa ka kamai ne pin dang continue ban kamai ne. ya ka jing ken bi an te ngim so hi ban ken bi an namar ngim de ki khana ki bangin tu ni yang nasam nang ne nang tai kadi ka kamai jak po jongi simen ka bangi kamai hi ba immi la jong ti kejan te ya ka pamenta ngi nakalyang jongi baro ngi menjor be bangin ya kamai namar ba la ngim kamai ru ngi thiet jing thiet yang asam ngi thiet kai ka long kai ba jinjak Kila da ki pulet le se ki bat ipi na man i katpum ka to ka kubuan menen ba mi ba ki pulet kin pitngor lane kin chimkia kin bat lane pin stomach to ba kamai bi an kumno pin le se ha. Dada ki pulit ki bat te ngin ong be baka jing thok ngin ada pai ko sarkar to ka sarkar ka kham par reply ngi te ngin le kam no kan habang em don kam don jam tangi haban dada di man ki khana ki bai di drugs ki bai kum ni ngam tai ki bang itu ithiam ni ng na sam te ki la ban sem ha ka anya ki kan ni bang em dei te kam kita Pila juga nam yu PTO ayo kalau kan jeng pan jeng bet. jadi yo ngila kendo i balamen to ko poy dang don balamen ngila kendo ya transport secretary ngila ada kendo ya transport minister ngila ada kendo ya home minister ngila ada kendo i deputy Kita iga le se ka jumpa ka to keluarga aku pi. Pajubab ki siong ngin sa reply hadin Mentala ka as of now te kalong ya ka pamenta kala ni trak nai banai mo yang pat yo jumpa. Te fi ong ba fi kamai offline dei le se pi kumno ki briu ki itu yo pi ba fi kamai ro pi do pi ka don em ka stand do pi yang Te kuma cuba dapat pasang kali jong ini mah kandiat pat kuma pi ong tan pi kwa long individual. Hengai pada dangi ya pada sum seneng tekini ki bayang surat makana ya pemi pada kertang pada rapido. Te haluar ka tu pak kai bilang kon ong. kata ngan batanga fi namar menta kala long mix up ngimtip ki knoi khana rapido ngimtip ki noi khana ki bodon man ngimtip ki khana jong ki we ki company te kala long mix up ngimla bat nong bau ti di khana jongi ngimtip yu di rapido ro so nakalyang jongi hi tangi bakamai nyong bet kong fenet dak scooty ngim ong dak anu ka iyo kan Dele se kum nak kalian jong pi pada kum yakini ba ong nak kata ka kum ka seng jong pi ai lan ne pen an yang kum kata ka kum ka jing itu ya ki lan ka kerteng lan ya ke ai kenang